Sa hisin kum ka Balang Presbyterian Nongthymmai ni pdiang subay pi ki para mangay biid ki jing ibaro. Siya ka online service leni ka jing yaseng lengba ki online. Ka bakum ka Balang yalhap ban penbit penbiang-biang bat ban wanra siya pi hadin ki jing betha juga sorkar. Ka bala yi mani ladi ban khang no Shipor. Nakabenta ka ni ka klam COVID-19 kebarang yai peteng hadu kini kisgi mementa ni aingu yu Blei bang mangila banya don lang bat banya mani banya syakri yu Blei kini kisgi ke baku di bakentang bangi duai bu Blei un Kyrkhu Iaphi bat yang ngilang kum ka Balang hi barok leng ba kini ki online service kin long ka bor ka jing pentmai bor ka jing penchat bor ya ka jing ya ka jing im bat ka jing syakri ki jing ilang Iaphi wei Yau Jesus Christ ubo try Nongkren jongi. Haswa bangini hat chakman ngin IT kin kapor haki jing duai shau Blei nginya duai. Ni aingo ime ku kenrat su hisien pan. Mamangila ku kenrat kumne ke ban mani ban syakri ime haki ke sngi ke bakut ke bakentang. Hot wala dang imla bandon haki ke kentang ke bakut ke jume nam ta ka dau jong ka klam. Ndeng aingo ime memelasha ingi pan. Lingba kini ki online service ko kenran, kini ki kor ki bor ki bengiok man pendenkan. Mengela ko kenran, kum ki kun jaga Balang berkirim paying Kristan palo ke jaga Balang. Mangin ya syam lang Shipor, ya kaban mani beban syakri yeme. Syam ya kini ko bor bagi benta barok ke bangin yok man pendem. Angin mat ke jing dorkat ke jing yalam ke jong me. Pdiang yengi tu sngewbha yengi, haka kerteng ke jong ujis ke sngi duai. Amen. Ki para bangait biid ngin ya beteng ya kejing syakri kejing yu Blei daga mengini snok tilang ya kejing ruai ke balai spa nyopnyo kejing ruai ke balai spa nyopnyo habatlot kejing ngai jonga try bat scam yanga haba nong pensoi u hajan do bat scam yanga un bat scam yanga bu nong pen im ulai un bat scam yanga adien gini kejing ruai ngan skerpat iwei neki rangba jong Balang i masasyan bo Diengdoh in sayalam ningi ko puli na kaktin ke jong Blei bat kumjur ke jing duai badadien bang layo ya ke jing puli na kaktin bat ke jing duai nang bai ba syan bon ngan sekerpat pat iwe ni ki khon samla i mesri kinti kharmujai in sa ai pat hangi ya ke jing duai ke bakerpang. Jing jonga try but scam yanga haba nong pen shoy u hajan do but scam yanga but scam yanga but scam yanga Bangan bat scam hi degam la dei bun bat yanga kajeng e jonga kaduna dei bun bat yanga un bat scam yanga un bat scam yanga Jisu yanga ulanyo kon un bat scam yanga mula penim das nam kodon un bat scam yanga un bat scam yanga
Singapore swa bangin let lang show Blei ha ka Diengdoh ngin sha skor lang nak kiten ki bakut ki jong Blei ki bangila ban shem nak kitab jong Exodus kalanong ka bakhat saw ka khot ka bakhat lai khat saw kum jo ru nak kitab jong Isaiah kalanong ka basaw pulai ka khot ka baar kum jo nak kalanong ka basan pupra ka khot ka bapra lu khat wei mat kum jo nak sti jong ki Hebrew kalanong ka bakhat lai ka khot ka ban rew ki kiten ki ba ong kum ni Exodus kalanong ka khat saw ka khot ka ba khat lai khat saw de Moses lo ong hau tau pat ba wat shep tieng phi tu sange tu khmi ru ya ka jing pen im jong utrai ya ka ba ansa pen I hapi ha ka ni ka sngi namar kita ki Egypt ya ki ba philayo I ha ki ni ki sngi phin om yo isho lano ru utrai unyele naga benta jong phi namar kata to da sngap jar phi ke kitab jong Isaiah kalanong basaw pulai kat khot ka baar haba melek lingba yaki ngan long lem bat me bat lingba kiwa kin telep yame haba miyat lingba ka ding men ing lemne ki thlit ding kan jelia yame Juk kitab Isaiah kesan kalenong kebasan pupra kadkhot kabapra ter Onda kumta ka jingsai jong me kan mi no kumba mistep bat ka jingkot jong me kan mi no buk ka hok jong me ru kan let sha shuwa jong me ka buram utrai kan long na shadin jong me onda kumta men khot bat utrai un sngau men karpat te ong nga hang ne lada men shim no na pedeng jong me ya ka lingkor ya ka bakdo ya ka shinriakti bat ya ka bakran sniu bat lada men ya ukpu jong me ha ki batngan bat pen kedang ya ka men sim basitam onda kumta ka jingsai jong me kan mi ha ka jingdum bat ka jingdum jong me kan long kum ka ba siteng sngi utrai unyalam ya me halaka sngi un pendap ya ka men sim jong me ha ki jakaran khyang bat un pen khlan yi ki sieng jong me men long ru kum ka kper bala ai bat kum ka po liu ke ba ki jong ka kim do no ka sithi ke jong Hebrew ka nong ka bakhat lai ka khot ka ban riu ka ong kum ni bat kum ta da ka jing sngo slor bhangi ong utrai ulong nong yarap jonga ngan shep ting ubreu le ayu yanga tu Blei in Kyrkhu ya kani ka jingsha skor ki kitien ki bakhot ki jong u bangin ya phai lang so Blei ha ka jingdoi tungin ya doi Blei bat ukpa jungi bahabneng ni wan ya ka ban ai ngo bat ka ban dem slajat ki bakhot bat ki badon bor ki jong me ken ko pa ba it ni ai ngo ya me ken kan rat namar ba ka jing it ki jong me ken rat ka ba mel ayangi ha kani ka sngi ka ba menta ken rat ba it Hoat kan rat pada kajing sumar hi ke jong me ke jing ke batalat ke jong I baro simet kan rat beet mala ibet ban ai pat yangi ya kan ka sngi ke pamenta kan rat beet ngi dap tang da kajing sngongo ban ai ngo ya me kan jisu bakodor ke bamelong Blei uba u jong I kan rat uba mejiat hasanda ka jing ke jong I man laki por kan rat beet ngi ai ngo ru ya me na ka benta kini ki kiten ke bakut ke jong me kan rat ke lapen sawah ke jing ke jong I kan rat ba it ba ke jing kular Blei ke babhatam ke jong me kan rat ke jing ke jong I kan rat ke ba me yai long ringkat bat ngi kan jisu ba ka dor lang I long kumno ru kan rat ba it ngi ai ngo ke jing kular ke ba scam ke jong me ke ba memshim la it no yang ngi kan rat ba it ho kan rat wat hapadeng ke ni ka khlam covid khat khandai ke ba menta kan rat ba it ke ba kala one thing shop kumne ke ba arsian kan rat ba it kum ki khon ki jong me kan rat ngi dap tang da ka jing sngau khuslai ba da ka jing sngau shep tieng kan rat ba it habangi phai ngi pet bat ngi jingo at kan rat ba it henrei ngi ai ngo pat ya me kan au Blei ba u jong I kan rat u ba ju ai ka jing kermen ka kut ka bas kem ka jing ka jong I kan rat ba it ka bangi la ban yo kum ne bat ka bangi la ban long kum ne kan rat ba dei tang da ka jing ba ka jing snai ba ka jing ai Blei ka jong me kan jisu ba ko dor kan rat
rat ba e ngi kerpat ret akik sang ti badon bor Blei ke jong me to isin ei menang ai kner ken rat ya lagi jong ki khon ki jong me ken rat ba e ki ba mat ken rat ke jing pang ke jing sitam ke jing ke jing jinjar ke jing em ke jong ki ken rat ba e o me yo i ken rat ya ka wei pa ka wei ka men sem ka ba kodor ken rat ba e ki ba mat ke jing le ke jing akini ki por ki ba men ta kan jisu ba kodor o menum ena ma me ku mi kita ken rat ba e ngi dwai ken jisu ba kodor ka ba men isnei ya ki ken rat men kner la ka jong ki Blei ka ba mong ka jong me to men ya men peserpot men serpai ma me ken rat ba e to pen kedang ni ki ba tangan ki ba sliang te ken rat ba e to pen khia ki ba pang ki ba sitam te ken rat ba e to pen kemen ni ki ba kuslai bi ki ba ngau si ken rat ba e o benginum do ya ke jingker men te ken rat ba e bengin ngau tho shai be men long u Blei ba em u jong i te ken rat ba e u ba julang sanda ko jing em ke jong i ken rat ba e to sin ai ke be rap yang i ki khon ki jong me te ken rat ba e bengin yo ya ka ka bor na me kin a u Blei bengin la ban yeng ban ya le ken rat ba e ha ka ne ka perthai ka ba men ta te ken rat ba e ling ba ka jing ling shop jong ka ni ka klam te ken rat ba e o ngi duai ken jisu ba ka do ri ka ba men snai ken rat ba e ba ka snam ka ba ka do ka ba mi na ka krong ka ba mong ka jong me te ken rat to men tap ma me ken rat ba men ta ki saukat ki donut ki jingim ka jong i ken rat ba e ya ka ban long i ka man ka jong me man pen lat siliang yang i na ka klam te ken rat ba e ya ka ni ka ri ka ba e ka jong i te ken rat ba e ho ya bang i pech ki wei ki jala ki state te ken rat ba e ka bala nang i sirkai ba nang mi ki sngi te ken rat ba e o ka jing ya ut ka jing ya le nyar te ken rat ba e to ai ken rat ba e ya ka ba me men pai lagi jong ki khamat Blei ki jong me men pen i lagi jong ki kamba ki ba phala ki jong me ken rat o ki bang pat yo tip ya me ken tip ya me ken rat ba me long ba me u Blei jong ki Blei u try jong ki try but u sim jong ki sim kam dan ke bam la bat me te ken rat ba e hoi ka long ka bala te ken rat ba e to ya rap ma me ken rat ba e to le lagi jong ki kamba ki ba phala ki jong me ken rat ba e to pelat siang ken rat ba e na ken ni klam ka bala one mating shop te ken rat ba e to sin ai ma me te ken rat ba e ho ki men sim ki ba kodor ken rat ngi wan ni ka man bu ki hok ti ba dan bor Blei ki jong me ken rat ki ba or ki ba hab ki ba dang jangai na me ki ba arta ten na me ro ken rat men kren men pen shai ki te ken rat ba e men play ki kmat ki donut ki jong ki bikin yo i ya me ki score ki men sim ki jong ki bikin yo ngau ya me te ken rat ba e to menum en ha as ken rat ba e o ngi ai ap kermen ken rat bi kamba ki ba phala ki jong me ki nang ai tray bi ki nang ai le ken rat ba e ha ka ni ka ri ka ba e ki jong i ba kum jo sister love kan he ka parthai te ken rat ba e ni wan ni ka ban bu ki hok chi ki ba dan bor Blei ki jong me ken rat ba e ye ki nang ya lam ki jong i ki ba mi akhmat te ken rat ba e ki ba nya kit ki ba ya ba ki ba ya tray ken rat par sa ka ni ka klam te ken rat to sin ai men ka sha ni ki ken rat ba e men ai ki ka jing start Blei ki jong me te ken rat ba e ba men pen shai ki ba kum no ka sap ba kin tray ba kin le ken rat bi kin nang yo e ka bor na me ken rat ba e Kyrkhu ki bi kin nang yo e ka jing kot e ka jing khia te ken rat ba e ka jing start be ka jing shampang ken rat ba e kum no bi kin nang la ban pen chalun ye ka kam ken rat ba e hap deng ka klam ken jisu ba ko do to sin ai men ka shan ye ki men ka snam ko jong me men tap ye ki te ken rat ba e men ai ki ka bor Blei ki jong me ken rat ye ki ni ki frontliners ki ba khamat ro kum jo ken rat ba e men ka shan men pen dap ye ki do men sem bu jong me te ken rat ba e bi kin nang yo e ka bor te ken rat bi kin nang la ban yai tray ken jisu ba ko do na ka ben ta ka buram ka jong me ken rat ki ben ka shan ye ki ta ki ba pang ki ba sitam ken rat ki ba ut ki ba jinjar ken rat ba e to menum en ha ken rat ba e to snai men Kyrkhu ken rat ba e ila ka jong ka balang ka jong me ken rat ba e me i ken ni ka jing pen kreling ba ni ka online service ken rat ba e to ai ken rat ba e ki ai ka bangin le ngin pen dap ken rat ha ba ki khu
khôn ki jong me ki shong hala ki jong ki yeng ha ki pet kin rat be e o to kren man dai ma me ka man sim ki jong ki o be kin shem ya me te kin rat be e kin yo ma ye ka jing Kyrkhu Blei ki jong me te kin rat be e o minum eno ye ki kin rat be e de ki don na ki no ki benta me yo even me tip ye ki kan Jesus ba ko do to ya rap man ser puot man ser pai ma me men ai ki ka bor kin rat be e bikin yo ma ye ka jing Kyrkhu Blei ki jong me kin rat be e ho kin rat ngi bu ki sang ti ba don bor Blei ki jong me na ka man tau shakri jong me pastor kin rat iban sa mi ngi ka tien ka ba khot ki jong me ka ban long ka bor ba ka jing kar sha ngi ki khon ki jong me te kin rat to man slay u no man sim ba khot u jong me te kin rat ba ki sambo kan tien ka ba in sam hangi te kin rat ba e kin long ki sambai ki ba ha ba ka dos bo ka ba ba te kin rat ya ka ban la ban sai so kan kin rat ba e ya ka jing long jing man jing em jing nget ki jong i ha me kin rat na ka lai po shi kan reu po ki spa sha te kin rat begin nang yai nget scam ha me te Jesus ba ko do kom ju ki khon ki jong me ki bela ban yo snow ban yo i kin rat ling ba ka ni ka online service kan Jesus ba e ya to menom ena te kin rat ba e ngi dwai ka minis e met kan tang da ka snam ka jong me kin rat ba ki sambo kan ten ka in bet te kin rat o kan yai te ka jing long jing man jing em ka jong i sa shi sien bat kin rat ba e to menom ena ye u lo jong shakri jong me manai Kyrkhu i kin rat ha ka jing em ka jing ya len ti ka ba man la ka sngi kan Jesus ba e ya oi manai Kyrkhu la ki jong ki balang ki jong me bat ki we do ki balang kom jo kin rat ba kom no ba ki nang la ba nyai trai kan Jesus ba ka do man pen priang man ban rai kan ni ka lama ka gospel Blei ka jong me shajrong bat kam shajrong te kin rat ba e menom ena man te edu man sem ba kho jong me ha ka jing long ka we te kin rat ba e ban nyai rai kan ni ka gospel Blei ka jong me Kyrkhu ye ki kin rat la ka long na ki pastor ki missionary ki temen pesan ki rang ba balang oi bikin nang la ban yo e ka bor kin rat ye ka jing start ye ka jing champagne te kin rat ba e ban yai tray kin rat ban ai pen crowd ban pen champagne ye ki jong i khon ki jong me ki bam pat tip pat itu ya me kin yo tip kin yo itu ya me ya ka ta ka jing crowd wi ka jing eat Blei ki jong me kin rat ba e ho ngi nget bangi tip te kin rat mem kwa ba ka we ka men sim du kan jat na bat kan ngai na me te kin rat o ngi duai ka men te de lo jong men sim ba kho jong me men pen don kam mi li ki jong ki shakri ki jong me kin rat ha ba ki khon ki bam pat tip ya me kin yo tip ya me bam me long u Blei jong ki Blei u try jong ki try but u sim jong ki sim ayu te kin rat ngin pan na me o ngi wan ni ka ban bu ki hok chi ba don bor Blei ka jong me na ka ban cha ka ni ka ri ka ba e ka jong i sa shi sien te kin rat ba e Kyrkhu ma me kin rat Kershan ma me kin rat de lo jong u Diengdoh ba ding sando u jong me kin rat ba da ka snam ka jong me to tap ma me kin rat ba e to sngow ba tu mahap ye jing dunai ba me shem hangi pdiang ba shem ngi kum bangilong na ma kerteng ka jong me Jesus ngadwai amen. God no crowd jing yai ne u Blei bam ju good hoi wat la jing im hangi u thelud bam ju la jing is nei ru bam du na gu cha try make long bashisha crouching yai ne trong mi crouching yai ne trong mi man la ka step try jing is nay me ai jing Kyrkhu me the say kuring Ashley crouching yai net trong mi hani cô trai baro sao ayom linter kisni kasni ubnai
hangi kudrai Blei Kyrkhu ingi lengba kajing syak skor kajingi ya kajing puli kakitin kajing Blei bat kajing duai lengba Mr. Shanbor Diengdoh bat kumju ru ya kajing ruai lengba Miss Rikanti Karmujai ki badon ka kubor nagamta jonga bat jong pi bat jongi langi wipi wai lengba ka ni ko por ka bangio ya ka ban mani baban shakri Blei Kyrkhu ikine Blei nang ai bor iki ha kajing shakri kajing ki ya Blei ki singi ki por baro ki banangwan ki para bangai biit mentangi lapoi sya ka benta ka bangin yo sngono ya ka jingi selok na ka ktin ka jong Blei lengba ka ni ko por bat lengba ka ni ka jing mani ka jing shakri ka jing Blei ha ka ni ko online service para bangai biit ha ka ni ka jing kren ha ka ni ka jing selok lengba ka ni ko por nga khot yang ilang iwi piwai hekan ko por bangini penjarjar ngini ai por ibangi yo ya kaban penlek jingmot ayu baka ktin ke jong Blei kadoni ka ban ong bat ban wanra ya ka kubo naka shapi bachanga kumki para bangai bi jong ka balang hapadeng jong ka jinglong jingman jong ka perthai hapadeng jong ka klam covid-19 ka badang yai be bat ka badang yai ban na ko po na ka singi shi ka singi pan para bangai biit shwa bangin yok sngo hegen ke jingkren tongin ya pai shu Blei ha ki jing duai a Blei utrai jungi bah beneng ha bangi pulit ye ke ktin ke jong me ban ban yok sngo ya ka kubor ka ban men kren lingbau men sim jong me to yarap ingi ku kenrat bangila ya ka ban sha skor batu kren hangi ku kenrat batu ai baki ki borok ki bangin yok sngo kin long kita ki jingbam ki bantei ki mensim ki jingi ban pen rem ingi ban pen shat bor ban pen thamai bor ingi ku kenrat pdiang ku kenrat igini ki jing duai jing khot kerpan jingi haka kerteng ki jing we Jesus Christ ki duai amen ki para bangai bi kene ki jing slok haka ne ki janmit nga khot ye pi ki para bangai ba i chekene ka phang ka bangalabu bangin ye slok shipor kene ka phang kawan hangan ako por sokopor hapedeng jong jingdon jongi khamtam hapedeng gene ka pandemic covid-19 bat kani ka phang ka ong ka jingkhot Blei yangi sya ka jingpen klan yalade hapedeng gene ki por jong ka jing God's call to strengthen ourselves in these hard times kajing khot Blei yangi sya kajing pen klan yalade hapedeng kini kipor jong kijing para bangai bi ki arteli ki bentana ka ktin ki jong Blei ki bangalabu kum ka Nongkren jong ka jing slok ki long na ki kitab Habakuk kalanong ka balai ka dekot ka khat khandai bad na ki kitab Isaya kalanong ka saupo ka dekot ka arpnyo balai phuai sya mangan puli ki ka kitab Habakuk kalanong ka balai ka dekot ka khat khandai ka ong ini ki kintin u Jehovah utrai ken ulong ka bor jonga di un penlong ye ki kejat jonga kum ki jong ki skei bat an penyat yanga holor ki jaka jerong jonga nangka naka kitab Isaya kalau nang ka saupo ka dekat ba arpnyor pundai kum ni balai mo ong ko Jacob bat mikren ko Israel laburi ye kelenti jonga no utrai bat ka jing pisar jonga kala jano no Blei jonga memsim latip memsim layak sngo Blei bom jukut utrai unong thau ye ki bakut ka perthai sngo luat lemni jutat don jing yet ya ka jing shampang jung ai ka bor ha ki bas sngo luat bat ubam don bor upen roi ya ka bor wat ki samla kin sngo luat bat kin sngo that bat ki rang samla kin kelon khot rai kita ki ba up kmi yo utrai ken penthmai bor ken her shajrong na kitap nyang kum kipukni ken mare bat ken sngo that ken yad bat ken sngo luat para bangai bi ngakwa banyethu Iaphi kendia syapang
wei ka jing im jong ka wei ka riu ka wei ka kun kan thei bat kata ka kan thei ka ba kertai ka kerteng ka jong ka long ka Johnny Erackson tada kani ka kan thei ka de ka nong tho kot kristan ka pa nam ka nong thau jing rai bat ka nong seng ya te ki Johnny ya kata ka Johnny Ministries ya kata ka kunhun bal kal ai kerteng ka Johnny Ministries for disabled people. Katray hapadeng ki briu ki baduna hai ki dukot men. Loong baga Johnny kawan nakalong ying long sem na United States of America. But loong baga di kalong ying kalong sem kapapaw nam ha kajingile kai wrestling. Ukpa jong ka ulay siyem banta ka Olympics haus nem siajar kanday spa lay puar. Kumta ka Johnny kalong ka kena kantay ka ba shot ka ba klan bat ka ba eat ay ki jingele ka tennis wrestling bat ban jingi hanray loong ha karta ka ba kadang dap kat prasnem kalalit jingi ha ka wa he ka ba kerteng ka chips PKB bat loong bahad na kalapoy ha kata ka wa he namar ba kamsim la shem ba layathu ba namar baka klem shim la tip ha ye ka jing jiliu jing jendong jong ki benta jong kani kawa kalau ong ha kapor baka ka kapor baka ngam ban jingi ya kani kawa kalat ka met jong ka kalat tengku ye ki mau ki badan hang ta hapo jong kani kawa badlong ba naki layathu ba naki benta jong ka met jong ka bad kham tam na ka sengkai haki babun ki benta na ubut lum jongka kilak ke dia dan in a fracture. Buat apa yang jing sumar bakalayo apa yang babun bun benai loong henrei layatu bakadu khatwai ka Johnny kalalong paralyze hajing thia leni kam shimla shu banyat banyeng ban trei ban kta ban penki. Layatu bong bah apa yang ki arteli ki snem ke Johnny kalay ke kalamat ya kini kalayatu baka day ko por ka baka ban yat leng ba ki jing ki jing yale ki jing diaw ki jing do mensim ki jing sngo kut lat ka Johnny ko ang kalapoy ro ko por ka baka sngo ban bathat no yala ka jong jingim hanray layatu baga Johnny kala yesham ya ka jing gendo mensim bat kala pai show Blei bat leng ba ki jing duai ki jing yale ka baka yasad kalau ia tu bakal kejing mut ban IT yang di hau Blei. Bat kan pdiang ki bakal syam kalamat. Bat ha pedeng jeng kejing long duna ki dukot met ki jongka. Ka syim ya karai bakan yeng ban pen klan ya ladi bat ban pen I ba bakal la ban le wat ha pedeng kejing long ke duna ki dukot met ki jongka. Para bangai bi le tu baga Johnny kelas dang bandroi ki dur bat ki jingdro ki pau itnat ki pau nam daga ba pendon kam di ki beniat jongka ka tho ki kot lengba ka jingirap ki kor ki bor ta ki tinyong ki voice recognition bat kalala ki pen mi ru shibun teli ki jingranyam bat kham tam ki jingruai na gam ta ki khna ka jing trei jongka Johnny kalalong ka jing Kyrkhu ki babun nadu ki khna hadu ki rangba what happening ke jinglong what happening ke jing ke jingile what happening ke jinglong duna ki dukhat met ke jongka hanrai ke Johnny kamshim la shong tha kamshim la shushong le ne kamshim la pendem ye ledi nrai kala yeng bat kala pen khlan ye ledi bat kala shim ye ka banta ye ka ban le ban pendan kam ye kita kisap ki pong ki bau Blei ulai ka para bangai biit kum ki kristan hakini ni don ni im hakini ki por ni mat shibun ki jing shem ki bakum ka Johnny haka jing im jong shimet dan ki ying ki sem bat kham tam mentangi don hapdeng ni ka pandemic kani ka klam COVID-19 mentala arsnem kini kani kalawan ra ya ka jingleng ka jing pisa jing mut ka jing kelumar haki liang baro mentalai nyong I don happening kani ka bagi ong ka second wave but let's say ki nang bun ki wave ki bangin nang day ban wan kai ka bangi day ban le kum ki kristan
Kani kadi kejingkeli kabangakwa banbo hakani kejing selok. Bad hakani kejingkren hakani kesengi. Kumki Kristan sahisin ngimat di kejing ele akejing im jongi la kalong kejing im shimet akilong ying kilong sem. Bad kam tam lai hakmat mentangi don yekani kejing kabalong kani keklam COVID-19. Kumki kon Kristan ka ken kabangi deban le kalong ka benta ka mga kwa banya selok akan kapor. Para bangit biit ngina pa Shipor sa kitab u Habakuk bat u Isaya. Haka kitab Habakuk layathu bau nang yathu lupa Habakuk. Uba hakapor jang usim Joachim. Bat long uba hakapor hakaba ka hima Juda ka don hapadeng ka temir jong ka jingsha hiartma hakinong kaldi. Balong bau nang itu lupa Habakuk hagan ka kitab ka jing tho jang u nadu kalenong ka maningkong kalenong ka baar nginsem bau Habakuk uud hakmat Blei ya ka jing hertma kinong kaldi ya ka hima Juda badi ka jing ki bakin sia kendo hakalenong ka maningkong baar ko mangalong layathu ya ka jing sad Habakuk hakmat Blei Blei wat sya yakani kan wanja ba kinong kaldi kin wan hiartma bat kin penjot kin wan ra yakajing kajing pat kajing pra haka hima Juda andrai layathu bau Blei andrai layathu haka kitab Habakuk bau Blei penban ulasya yaki kaldi bakin hiartma yakari Juda Habakuk long hakabas dang ulas ngaudiau yakani Henry Blei Nongkren bad ula penpau hu ba kani kadai kabawan kadai kani kadai ban wanja bad ka kabau Habakuk udai ban le bad ban long kalong bahak pedeng kum kini gipor udai ban long uba klan uba penkre yaladi ban yeng hapedeng kini kijing yale kabakari Juda kan hap bani kendo. Para bangait biid Habakuk hapedeng kata kajing yu ijung ya kata kajing jinjar kabawan hakari Juda. Hakapedeng kajing sahat bat Blei ba unum sya enrepen ban Blei ula sya ya kata ula sya bagi kaldikin wan ban hiartma ban penjat penpra ya ka hima Juda. Habakuk hadin boleh kini kiki baru pleng usngutu ba kani kalong ba Blei ukwa ya ka wei ba unle bat kata kalong ba hapedeng jong kini ki jingja Blei ukwa ba un yeng ba un pen klan ya ladi hapedeng ki jing ki bakari Juda ka debeni kendo hakalenong ka balai ka balong ka jing dua Habakuk ya Blei ulayathu baulas ngothu yakani bat ka ka baulale layathu akani kalenong kabalai bau Habakuk ulapan klan yaledi bani yeng persya yiki jing ki bau deban man bat ban yai kermen hau Blei uban sawan rapat yaka jing light lud yaka ri Juda sngotenat para bangait biid bau Habakuk hapadeng kejing yasad, hapadeng kejing ding ading pisah, pada hapadeng shibon kejing yakendo kejing nreka kebas aingo yu Blei baka kebau uyok kambat usngu tu ke kebau Blei kwa yu kalong kata kebau un yeng skem bat un pen klan nyalade hapadeng kejing pat jing pra jengeri Juda. Haka kitab Isaya layathu bagi kon Israel hapadeng kejing sya hiartma jongki hakinong Babylon kila don hapadeng kejing kuslai jingmut kejing leng yaki jing ki baki dei bani kendo layathu ba Isaya ula shem bagi kon Israel kim shim la shania shu hau Blei namar kejing syapting kejing klumar jongki kila sedang ban pai shiki weipa Isaya hakum kata kopor ukot iki kon Israel bakin pai shu Blei badai tang Blei ubala banyarap yaki kiwei ki Blei kilong leno namar kim don haki ya kata ka bor ban yarap yaki
Namar kata u Isaya akal nang ba saupau ka dekat ka ba nyop kendai u khot iki khun Israel. Syaka jing pen klan nyeladi. Harengkat pat kata ka bor ka ba u Blei un ayaki. Bakin job yaki jing Para bangait bilit habang ipuli ka ketien u Blei ni syam para bangait bilit. Bau Blei ula keren lupa. Bat ula keren lupa yangi. Bakum ki briu, ngide ban mat, iki jing le apertai. Haka gospel Yohanes kelenong ka bakat briu ka dekat ka balai pusan, uji sulai kai, wang haka tak apertai, penyok ka jinjar, henrei tulong slurpi, ngala job ya kata ka apertai. Wadu Jisu ulap keren lupa bat ulapan kan mau, bahaka tak apertai, penyok ya ka jinjar. Pin mat iki jing jinjar. Ka Bible ka yuthu bau Blei ulong halor ki e barok. Bat ula ban le iki kamba papala ban weng iki jing Henre ka juk ko poru uniu Blei ukwaru ba manga bat mapi kum ki briu jong u. Ngindon ka benta ka bangi dei ban le hapdeng ka jing kendu ka jungi bat ki jing le ki badon ha ka ni ka perthai. Bat kai kata ka ba ukwa. Kata ka long bangin long kita ki ba klan ki ba slur ki ba yeleng ki ba yeng yele persya iki ki jing Para bangait bait ka dei kata ka ba Blei ukwa nangaban napi bat ukwa nangi kumki khun ki jong Blei. Para bangait bait tungin Iaphi sikini ki sautali ki mat hakini ka jingkren bat ngangait baki kin yarap yang apa depi bakin long ka jingpen kan mau ka jing yarap ka jing ai mensim yangi lengba ka ni kapor kamat ka beningkong ka jing khot u Blei yangi sya ka jingpen klan yaladi hapedeng ki por jong ka jing yale ka jing khot u Blei yangi sya ka jingpen klan yaladi hapedeng ki por jong ka jing yale ka don ka ni ka jing ong ka ba ong kum ni haki kintin pareng. You can calm the storm and stop and so say sin. You can't calm the storm and so stop trying. But what you can do is to calm yourself and strengthen yourself, and the storm will pass. Habapimla ban penjai-jai ya ka eryong. Wat persyang ban le ya ka. Henrei kai ka papila ban le. Kalong penjai-jai ya ladi. Bat penklan nyeladi kata ka eryong kan sajakan nang tas kedan sekawi ke jingong ke bangkum ni. When you can't control what's happening around you, challenge yourself to respond to what's happening, and then and there is where the power and strength will come to you to overcome them. Lada piyo ke ka ba ja saudong jong pi ka ba amla syu ban penbet tu pen kre pi yaladi bat kumno bat ka ba pide ban le hapdeng jong kata ka jingja bat hapdeng jong kata ka jing para bangait biit kini ki jing ong ki pen kan mau yang ha bade pi ya kata ka benta ka jonga bat ka jong pi hapdeng ki jing le ki ba ngidai ya ka bagendu. Namar kata ka ketien u Blei kapan kan mau ba u Blei u khot yang Iaphi. Ka ketien u Blei kapan kan mau ba hapdeng ki jing le bagi bide ban mat ang ne perthai dei tong u Blei u padan ka bentan dei manga ban piru ngidon ka benta. Hapdeng ki jing le ka bangi de ban mat ang ne sla perthai. Manamar kata u Blei u khot yangi ki briu. Sya kata ka jingpen slur, ka jingpen klan, yaladi, haki por jong ka jing yale, habaki wan. Para bangait biit, ngiye ka Bible, ngiyo iye ka jing mu Moses, u Joshua, haka baga jaj benriu Israel ka danap deng ka jing syak te mrawi Egypt, u Blei u khot iki bikin yeng, ban long slur, ban pen klan yaladi. Usim David apdeng ka jing syak twet jong u, haki nong shon, wat habau dan haki jakari pen ban u Blei u khot yu David. Baun pen klannya di, komu tau usim u balajit, jong ka jaj benriu Israel. Kisenraan u Jisu, haka kamra baneng,
u apostol Paul u Timothy wara padeng kajing sya le ben ki Kristan kajing sya thambor ka balang Kristan u Blei u khot ikini ki syakri jong u Blei bakin yang scam batkin pen klanya di hapadeng jong ki jing bat ki jing ele para bangai beij u Habakuk ngini pai kin diat yang sya u Habakuk hapadeng kajing ka umat liatu ingi ba hapadeng kajing ka umat ula pulut por ka uyam uut syau Blei Henry la syam leng bagan ke kitab Habakuk bau Blei kwa yo Habakuk bau sukut tang kajing ut kajing yam kajing nam Henry u Blei ula khot yo Habakuk ban yang pen klannya ladi ban yang ban yelek persya kita kajing ka bakah hima juda kadeban mat Kalong kumju iki kon Israel lapor jong Isaya kajing khot iki ru kumju hapadeng jing kijing le bagi kindu bakin nom shu sakut ha kajing knyum ha kajing ut kajing nam kajing yam Henry kadai ko por bagi di ban yang ban penslur ban penklan yaladi para bangai biit kijing le ki bagi di ban mat kajing im jongi bat kham tam hapadeng ka klam COVID-19 Nangait babun sin ngidon hapadeng kajing ut, kajing yam, kajing tnum, kajing lenga. Hot ngim la len, kajing jar, kibala tom shisha yangi, hakini kipor kibamenta. Kibala wan ra shisha, ya kesoksat, kibala wan ra shisha, ya kajing shepting. Henry para bangai biit kajing khot kajing Blei kumbu khot yo Habakuk kalong. Mdai bangin shu sakut tang kajing ut kajing yam kajing nuam kajing bishar bat kajing tnum. Henry kadong kapor bangi de ban yang ban penklan nyaledi hapadeng kini kipor. Deuteronomy kalanong kabalai puway kadukot kabenriu kaong. Tulong pi ki baklan bat ki baslur. What shepting yaki. Ephesus kalanong kabenriu kadukot kabashpokong. Tulong pi ki baklan hautrai. Bat hakabor kajing klan jongo. Kamat kabaar. Kabor kaban penklan yangi hapadeng ki jingele. Kanwan nau Blei. Kata kabor kaban penklan yangi hapadeng ki jingele. Kanwan nau Blei. Para bangai biit habangi don haki madan tma. Kiji hapadang ki tma jing kijing le bat kham tam hakini ki por jong ni ka klam kijing pang kijing shitom ki tamboringi. Ni don kam para bangai biit ban yang ban yele persya iki. Hakajing long briu le si kala don ka por mangi persyang ban wat iki lat jing erap. Ni pai siki kor ki bor ki science technology ni persyang ban Google yeki lat jingrap rengi syam begini ki lat kim la ban ai jingrap hadu kata-kata ka babiang para bangai biit ka ketin ka jong Blei ka kren ka pen kan mau wingi baka jingrap iki breu ka ban pen klan pen syat bor iki hapadeng ki jingile kan wan nau Blei Kanwan nau Blei. U Habakuk hakini ke jingduai u pla hakikin tin jong u. Uang u Jehovah u trai u long kabor jonga. Kabor ban penklan yangi kanwan tang nau Blei. U Habakuk uang u Jehovah u trai ken u long kabor jonga. Isaya upenkan mau Isaya upenkan mau bau Blei ulang bau kata kabor hakaba kita ki bas ngoluat kin yo ya ka jingklan sesisin pa ngau tenat ke kitab Nehemia ka ongi ki kintin ka jingkemen utrai ka long kabor yanga. The joy of the Lord is my strength. Sam ka basaw punriw ka dukot ka gong u Blei ulang ka bor jongi ka jingyarap bahajan jongi ka ktin ka jong u Blei para bangait biid ka penkan mau yang apa dipi
Bakata bangam habangi deban long ki baklan, habangi deban penklan nyeladi. Kadon kam ya kabor bangin yo bat na ingin yo ya kita kabor. Kaktin ka jong Blei ka penkan mau yungi. Kan wan nau Blei. Ubahalor ki baro. Kum ta barapang met biit ladang idei ya kaban ladang idei ya kaban penklan nyeladi. Hapdeng jeng ini gijingele. Badah pedeng jong jing don jong ka klam to ai ngin pdiang bakata ka bor ka ban yarap ingi bingin long klan kan wan tang nau Blei bat ai bangin pai shu bat ban wat ya kata ka bor nau para pengai biit kemat ka balai kita kiba pen klan nyeledi kin mat ya ka jing pensat bor u Blei hakim madan yale. Kita kiba penklan nyeledi kin mat ya kajing pensat boru Blei hakim madan nyele. Hakajing duai u habakuk kelenong gabalai ka dekat kat kendai u ongi kini kikintin skautanat ngan puli biang uong dia un penlongi ki kijat jonga kum ki jong ki skei bat un penyat yanga halor ki jaka jerong jonga. Ling baki di kikintin u habakuk u yatu syapang kaskai bat kata kaskai kaba im hakilum bat laong bakani kaskai kaba kini kaskai kaba im hakilum haka jingya lenti ka jongki ka pamala kasngi laong ba ki dai ya kaban yat lenti man la kapor ya ki ranap lum bat haki temir jengki lum pat para bangat biit kalong ka basir bat ka padon jingma habangi perkat ban haban yad haki ranap lum bada ki temir jong ki lum ki bajrong bat ki behepa hot kalong ke jingma ngitip baka jingma ka ap hot ngitip bakam dai ka lenti ka basuk andrei u Blei unang bu unang thau ula ai ka skei ye ki simpria kejap ki bayarap ya ka bakan bat scam ye ki mau habaka deban yad hakita giranap lum kumta kaskai what happening kiryat kiram ki besyirkai kayat yiki bat kala ban yad ling ba jongki what happening kajing mat kajongka ya kajing sngo temi kajing sngo ting kajing sngo kenyu Henry kalalak ka Henry laong bakata kejat jongka ka bau Blei ulah tau kalong kayo ban ksam haki mau kenang bakan yarap ya ka bakan numhap syakadiang leni syakamon para bangit biid long ba kumta kaskai warapedeng kiryat kiram ki besyirkai kayat bat kala ya ka ban yat ban jam hita kiranap lum namaru nong tau jongka ula pensat bor ya ka ula penklan ya ka bakan yat klem jingting bat ban jam sekiwe sekita kijaka kiba bahapan para bangit biit kani ka khot yanga bat yingiru bakum ki breu ngiru ngi haban yat ling ba ki jing ki jing pang ki klam ki thma bada ka jing yat lenti jongi habangi mat ikini ngi dai ngim la para bangit biit ngim la ban kiar naki ngin haban mat ikini ki boro para bangit biit ngatip para bangit biit ba pedeng kini ka klam kikti kikijat kijingmut kijing perkat jongi kidon hapedeng kajing ting kajing lenga kajing kelumar jingmut keingin le kumnu ngin le seingin ngin yat don hapedeng jongi lei para banget biit ke belade man mat ikijing mong hakimet ki jongki bat ngiken mau yaki kerpang kitu ki badon ki hospital ki badon ke quarantine center lene haki ying para banget biit lo para bangait biit u Blei u khot dengi sa sisin pang bah pedeng gini kijing bah pedeng gini kijing mat ki bengini bani kendu u khot dengi tungin pen klan nyeledi tungin pen klan nyeledi namar mo uhi un pensat bor yanga Iaphi kumbau kelalong ya kaskai u Blei un penklan ye kikti ki kijat jonga jongpi bangin yat haki ranap lum
kum tau bleun pen klan iki met ki phat ki jingmut jing perkat jongi habangi de ban yat lengba ki habangi de ban yat lengba kini ki klam bat lengba kini ki jing ki jingele ki ba mengimat aga jing im ke jongi para pengai bi u habakuk Nongkren ni kini ki bentah ban pen ken mau yang ha pdp bau Blei ulang utau nong pensat war yangi hapdeng ki madan thma bangi don mahabangi de ban yang ban pen klan ya ledi ka bor ka jongu Blei ka don ya ka ban pen ban pensat bor yangi hake jingel hake madan yale ka bangi don bangi num long marwe bangi num snow marwe Henry ka bor ka jongu Blei ka kershan yangi ka betin yangi ka yalam yangi ka sop span yangi wala di ngila di ban mat iki jing mong ki jing pang ki jing im ki jingi para bangai biin u Blei u khot ru leng bau Isaya u pen kan mau yaki kon Israel bad u Isaya ka lenong ka basau paur ka khot ka bar penyo u Isaya u tho yi di ki kentin kita kiba up kami bat kiba shania how try hapedeng ki jing ki jingele ken pen thmai bor kin yo ya kata galat bakin kin pen thmai bor kin her sejrong di kitab yang kum ki pukni kin mare kinom sngo that kin ya kinom sngo luan para bangai bi kata kalong ke jing khot ke jing Blei ke jing pen kan mau sin baya kita kiba pen klan nyeledi kin ma wala di kidon ka madan thma ka banan nyale kin num sngo marwe namar kata ka bor ka jing Blei ka don ya ka ban kenting yaki ya ka ban kershan yaki ya ka ban pensat bor yaki badi ka ban ai bor yaki badi ka ban sop span yaki hapdeng jing jingele baki dei ka ban yale kabas kamat ka basau bat ka bakat do kita ki ba pen klan nyale di kidon kam ya ka jing trailang jong ka jing long ka wei kum ki breu kita ku pen klan nyale di kidon kam ya ka jing trailang ka jing long ka wei kum ki breu ha ka jing yale kajing pen klan di simet kalong ka badon kam hapdeng kijing be kijing le ko mengelong kajing pen klan di simet kalong ka badon kam handrai kam kut tang hang ta pada bangai bi handrai ka don kam ru ya kajing long ka wei kajing teli ka wan ra ya kajing pen shat bor kajing pen klan ya ki briu hapdeng ki thma pada pen kijing le ki beni kendo ke kitab Ecclesiastes kala nong ka basau ka dekot ka bakandai ka ong kumni la ka ba arngut ban ya ka ba weibriu namar ki don ka nong baba ha ka jingtre jongki kari ka jongi ki jella po kari ka jongi ki snong ki thau ki balang ki long ying ha ba ni don na pedeng ka jingale bad ha ba ni don ha pedeng ni ki pon jong ka klam lapen kan mau yangi bangi dei bandon ka jinga trailang ka jinga long ka wei ka jing pen klan jong ka simet ka long ka badon kam Henry ru ka don kam ya ka jinga trailang bat ki wei kumbau Ecclesiastes ulahi kai ni kene ka klam hakmat ka dei ka wei ni ki jing ki bangi di ban mat ai kini ki por menta para banget bi to ngin to ai bangin num sukut tang ha ka jing ut ka jing nam Henry tu ngin yang ngin pen klan nyali kumbu Blei khot ingi tu ngin yo ru ya ka men si tu ngin yo ru ya ka jing pen sat bor ka jong Blei haki madan yale habangi de ban yang ban yale tu ru ngin yo ya ka men sim jong ka jing trailang kenang bangila ban yang scam ban yang teli ban yale ya ka jing hakma kajing rap iwe kajing ai men sim iwe kajing snok tilang ha kajing kershan iwe bat kum juru kajing snok tilang ha kajing bot renti i kajing penbet ki kendon ki balabu di ki bor penyat kanang ban wanra ye kajing ba kajing job ha kane kajing le kajing inu klam kalong ka badon kam para bangai bi bangin snok tilang bat bangin don kajing trailang bat kata kan wanra ya kata ka bor hangi wei pi wei bangin yang ban yo ya ka bor ban yang persya ban yang scam
Hapdeng jong kajing bat kijing ele ke bangi di ban mat lengba ke deka klam. Blei Kyrkhu yang abadi pi lengba ke nika por bat lengba ke nika jingkren. To ai bo mensim jong Blei Yarap yang abadi pi. Bas sisin lengba ke nika por. To ai bakan menginyok sngau ke jingkot ke jong Blei. Bau kot yang abadi pi bangin long kita ke bapen klan yaladi. Hapdeng kijing bat kijing ele. Ai bangin long, bat ai bangin pdiang ya kata, bat bangin le ya kata ke bau Blei kot mariki, bat la dengila la ban le ya kata, Blei kular, bahai kim madan ya le, la dekat ma ka jur kat nu, hendrei ka bor ka jong Blei ka don, ya ka ban pensyat bor, yang abad ye pi, bangin yang scam, bangin yang ban ya le igini jing bat ka bakadu kat wai, kalong ruka jingkot ingi sasisin, ba tungin ai bangin don kata kajing long kawai, kajing trailang para beliau. Hapdeng jeng ini kajing ke bangin bikendu. Daga bangin telilang ngilak kain ban wanra, ya kajing ngilak kain ban ngilak kain ya ka ban wanra, ya kajing ba ngilak kain ya ka ban wanra, ya kajing Yarap ngilak kain ban wanra, ya kajing penkia. Para pengait biit Blei Yarap yang abadi pi lingba akan kopor. Bada ka bapu penkut ngakot ipi sasisin ki para pengait biit. Ngakot ipi kum kajing penkan mau. Kerpat iki para pengait biit jong ka balang. Naduk ke belasan naduk ke berit. Hapedeng jong ini kipor ke ni. Bad ngakerpat ipi tanggawai bat kata kalong. Tu ya snok tilang. Banyai kan mau barobor ke jing duai. Nakabenta kani nakabenta kini kipor. Bau Blei unang yai syak scoring bat unang yai bat ai ban wanra ika jing pen kia hakari bat akaleng satlak juga pertai. Bat ngin ngakan bak ngap pekerpat ru iki para bangai biit. Bau pin sngewbha ru ya ka ban bot renti bot perking bat pen kok ngu ya ledi. Halor ki kendon leni ki SOP ki baka sorkar kalabu. La kalong ka jing tengi ki mas ka jing sat ikiti bat ya ka jing ri sumar ko iledi. Bat bandum kiar da ka baya cheni satai klemdon ginunu ki kam ki jing don kam. Bat ngakerpat ru ka ni ko por. Baka sorkar kala penbiang ye kini ki dawai ya ke dawai tika dan ke vaccination ngakerpat iki para pengait biit kitu ke belala ban yo ya ka kin sngewbha ya ka ban shim ya ka ni ka senjam kalong ka jing Yarap di Shipor bangila ya ka ban yada ya ledi shim ya ka ni bat tu ye trailang bat ngadwai bakani kan long ka jing Yarap kan long kata ka dawai ka ban Yarap yang abade pi bahkan pen khia yengi kat banginang ya akan ko kena ini sengi Shipor hapdeng jeng wan jong kena ka klam tang de kini kintin Blei Kyrkhu ye pi bat ingilang iwei pi wei Blei nak benta ka buram ka jong amen dong ini duai yai ngo ime ko konrat nam ta kini ko por ke memala ayengi bat ke iki borok ke bangilayo ko konrat lengba kini ko kubor ke memala kren lengba ka ktin ke jong melang bau syakru jong me Ubelong tang tenang di satu ai bagi jing pen kan mau nak ketin ke jong me. Bat kini ki sembai ke balabet ke ti me kin yo jaka ko kan rada ke dot nut bari ki rempe ying krustan jaki kun ke jong me. Kin long ka bor ki ke long ke jing pen thamai bor ke jing pen chat bor ki. Kin long ke jing ai men sim ke jing kermen ke jing sngos kem ki. Hapdeng ki por ki mum bikum kini. Hapdeng ki jing bat ki jing ile peniman. Tu nang Kyrkhu ingi bat tu nang yai yalam ingi. Yai ti bengi syania. Yaki ki borok haka jing yalam ke jong me haka jing ri ke jing da ke jong me haka jing sumal sukher ke jong me haka jing pendap ke biang ke me yaka jing him ke jong kunran pdiang yengi sngo yengi kertangi Jesus Christ duai amen para pangait biit kumtu ngilapoi sa kabawai jong ke jing mani ke jing syakri jing Blei nyai ku Blei pi wei ki balaya don benta bat ni haka ni ko online service ki balaya syak sitom ban syong bat ban ya shim banta bat Blei nang Kyrkhu ipi Blei nang don rakat bat pi bat ka jing duai ka jong kalong Blei unang yai jengok ke pang ban ayai yalam iki rempe ing krustan ka jing Iaphi dari jong ka balang yai ku Blei ya barok kinong shim banta bat kumju ru ikini ki porlok samla ki badon banta ka ban penkrek penkrum penbit penbiang ya kena ko online service Blei unang Kyrkhu ipi barok akan ko por ngini pa ngini point ngini yo no ya ka jing Kyrkhu penwai ngini wai
Kejingai kabadap yang kejeng ujis ku sebau terai. Kejingit ba kejeng Blei ku pana bom jukut. Lemba kejing selok kebat siang bercat bor kejeng mensim bekut. Tuai bagi di Kyrkhu balang lai we Blei. Kin long rengkat bat ngi kum ka balang. Kirempai yi ngabala kejeng balang. Hot bagi ringit kaleng satlak pertai. Menaduk mentah baca di ata ki bom jukut. Amen.